Banang penjani ki pajba ha kabaya debat ki kam mokot duma ha kashari jong ke district council batman pensuk ki pajba ha kalek kawan ban le ki kot kisla nadu ki birth certificate ka district council mentakasi kala shimi umaujam ban play ka district council code ha office jong ka KHADC ha nongpo Riboy district ya ka take ka district council code nongpo branch la wan ban play parda da uba TW Khan CEM ka KHADC kom ukongsan ba lamprang bla chairman ka district council ba tay bor pathaw EM council building Congress Mary Kharpuri EM Market, Jamborwar EM Ilaka, ba Victor Rani EM Arts and Culture, ba Balajit Rani MDC Kanongpo, uba S Khars EM li Judge Jongka District Council, pat kiwe ki reurang ba nadu kinong yalam shnong Jongka Than Nongpo. Kung kadap Jongka Jingpli yakani kakut kejongi hangni hapo nongpo. Bana kaliang kejungi ke council nginom syong klikti nginom ailan bayakani ka bor ka bangingidon bangindu no Henry bangidang penklan na gawai ka por siya gawai ka por ngangay ba ka jingdon jong kani ka kut hangni kan ay ka jing syakri ya ki pai ba ki jungi ki badon kam kumbala batay man ne nadu ki birth certificate nadu kinuki mokot dama ki bede hapadeng prariulum bat ngakwa aru ban ai gani ka message ya ki bor let's say ki bade na kuwe ki kum naka police bagi de ban suktu baka trial ha bede bat ki tribal case para tribal de ban refer Shaki District Council Court ban ngangai tu bakani ka jingdon jaka court kanyarap ban ai kam ai jam ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babun menta hangani ka than ka jungi le se hangani ka Riboy district ki bla pendap ya ki jing puli ki jungki ha ka an le se kan ailan ai kam ai jam ki ha ka bakin yo banirap iki nong song shnong kani ka long ka benta ka banga kwa ban kran ha ka jingi dei bat kani ka court kepada Maria Shimti Kumujaj yang ka District Council Court kajing perkhat na kalang jonga kalomba lakum do kumno ngin penjan ya kajing bishar sya ki pajba bad ya kani lamuk na kowe kapor si kowe pat nrekam urlong dei tat hadu kan ka executive committee ke pamenta hapo kajing yalam jong iba titos kain kala urlong kani kajing angnut na kaliang jonga kumunong bishar juga dis council nomor nado ki border Assam ne thain boy bat kiwe ki jaka nadu khap garo chathain was ki habanwan hadu shalong habadon ki jingya kaja don ki case ki aka barokhat kani kala penjenjar mardon kapor hakaba ki pajba abaki wan hadu shalong ki haban samit kuma armit ki wan shwa shimit nangta hakasingi kepala syai kadai kasingi kepada ka kes ke jongki nangta hadu kumla cisingi pat kir salik pai ke jinglut ke bejor kumta abang yu i kani ka jing ilamu syaka isi bat nga ai khoblai kerpang ya kani ka isi ke bamenta ha ke bakila sngap ya ke jing kerpat na kaliang jongi bat lapun urlong ya kani bo dodon ki kies ki ba ngaru na kerpa di ki dong so stong jodi ka thain khatam ki dong elam ha ki bentaw pher bin ai jitelang ba kan ga office ba ni ga ki dong bishar jodi ka kut ba ki dong pendep kham kloy ki jing bishar jong ki la de hanu benta kham tam ban kalong jing mentoy dem ta ki dong so stong jodi district brok we na ka benta ka no kam ha bede bat ka bishar ka jingdon kam ke jongki
hoi itip ba ka state government ko don la ka jong ka kut hang ni por boy district and ka district council ko don la ka jong ka bor na ka banta ban shim ye ki kies hapdeng jongi ki tribal ki badon hak ni ka jela ka jongi ngai scam ba ka jingwan jo ni ka kut hak ni ka jaka kan long ka jingman toy na ka banta ki pat ba sik ni ka than ya ka ba kanu ka kam hak bai dei bat ka bishar kinyo lingba ni ka kut jong ka district council ka banlong nam ta ka jingman toy joki khnang makin lat ban let shaki bai pat ki jaka ki bala banora ka jinge na ka jingai na ka jaka ka baki ki don na ni na ka sinong ka baki ki don